Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Ribhoy Archery Association kabade ka seng kabala dep ban penyeso elade lani affiliate bat ka Meghalaya Archery Association kala shim ya karai ban ne shim benta sha ka Meghalaya State Archery Championship araja apunrio kaban salong hamadani le ka jong ka Sports Authority of India hanongba Shillong nedu ka spolterik hadu ka khatsauterik ubnai nailar mentau snem ya ketika jingtmu lej shimbenta sha ketika lempung la pentip do president kaseng uba sumarlang swear haba krenche kila pathai khubor menta kasni hanong po haga jinge don ringkat jengki wede kinong kit kam kaseng uba sumarlang ula pentip ru ba ka jingshim rai ban lej shimbenta sha ketika lempung kalong ban ai karensan bat kentiu ki khun samla kari bhoi bakin yo ban se yala ki sap ki phong hakni ka jajinge la kai ula pentip ru baki don kumba khat prangut ki rang berkitai le kai na ka district ki ban leji shimenta shagate ka lempung ha ka kardan junior bat senior ki ba yo ya ka jinghi kai pentibit ka bakarpang hanong ba Shillong lingba ka jingirap jongka MAA college board na kaliang jong ki media me wan dasing ngi don ngi na kaliang ka Ribhoy District Archery Association ha jingi dan rangkat jingi skate 3 jingi kong Rosemary Jerwa bede players jong asai de nangta kong streamlet ibede players tai but mantai bede coach jong ka Ribhoy District Archery Association jingi skwa ban pau hang ni mana kaliang ka Ribhoy District Archery Association hadin bangla seng hadu banai December ngilayo ban coaching ikna ngilayo ban le ya ka scouting ikna lemba ji coach bat ki jingerap jongka Meghalaya Archery Association Shillong bat ki coach nang tei ladep ban scout bat hadin katu ngilayo ru menta ban pha ya ki khna khat phrangut Shillong habai dei bat kakam kabadang yat menta hapo Shillong kum kadak kajing pen kre ya ka Meghalaya Archery Championship kabanlong dalu sputrik adu khatsautrik August de nakaliang ka association ka dap na jingkemen bat ngidan ka jingkhmi lindiru baki khna jungi kini ki bangin pha mata khat prangun kenonra ya ka nam bat burom na banda ka Ribhoy district haki category ba fair na kiliang ki senior ki junior mo ha bat ki sub junior ingilayo ban pha bat mata kidan ka camp bat ngangai kani ka jingwan kan long ka jingkerku ya ki khna ban pani ya ka sap ka phong bat ka jingtri system ka jongki ngi na kaliang jingi ngi pha ka jing ketbok ka yang ki khna ki ban le isimenta ha kani ka kam ha kani ka Meghalaya Archery Championship ka banlong na du spotrik hadu khatsautrik August apo sai ni kwaru banya thu ba kani ka Ribhoy District Archery Association miladep ru ban affiliate bat ka Meghalaya Archery Association ni dap ka jingkemen ba ka affiliation ka adben mat yo ro ka jingerap ka pakarpang nang tei mo hakaba kiyo ban pha yangi yakitiar shaka district minyo ban ai jingi kai yakikna na banta khna na mangi don kam kitiar ba kitiar kilong ki barem te da ka jingtri stom jongka Meghalaya Archery Association nilayo akini kitiar mata ban ngiyo ro ban pen practice yakikna hapo madan mautnum matna kaliang ri ni ai khublei kapang ya kasnong mautnum khamta mirang ba snong bat ki nong ki kam jongka sport club mautnum kibla ai yangi ka jaka bangin pha practice ki gini ki khna hakani ka jaka mentala kumba saubanai san banai mo te ngi dap da ka jingkemen bat ngai khublei ka pangru ya ka snong mautnum bat ya kinong ki kam snong mautnum